kalong ka basngol ngo ba kibriyo ki banget ya ka jingdon jong ka beneng ki khambun shibun ban ya ka banget ya ka jingdon jong ka dujok Henry kat kum ka Bible ka dujok kalong ka basisha kum ka beneng ka Bible ka hikai shai ba ka dujok ka de ka jaka ka basisha sha ka bala pha iki bamman bamnget hadien ka jingyap baro ngilale pop persha I ublei kisithi saki rom lai de khot ba arphulai ka jingpen chitom ka ba hok na ka benta ka pop kalong ka jingyap ka sithi saki rom ndriu arphulai namar ba ki pop jongi baro ha ka bakut kilong persha I ublei pat namar ba ublei ulong ubadon burom klem kut ka jingpen chitom na ka benta ka pop ru ka dei ban long ka ba klem kut ka dujok bam jukut ka jingyap ka ba ar kalong ka jingpen chitom ka ba ngila kamai namar ka pop jongi ya ka jing shisha jong ka dujok lahikai de ujisu ki jing maham jong u shapang ka dujok kilong ki bam don jing artatien haki benta kum u Matthias san de khot ba arpuar Marcos khandai sau punyo ba sau pupra bat Lucas khat ar de khot basan u pastor Alistar Beck u shim ya ka ni ka jing pun kutnya lada u Jisu Kris ulong utrai tinga hab ban nget thik ya ka e ka ba u hikai lada ngisdang nakata kanong rim tingimla ban shuweng no ya ki benta ki ba e naka nin shim ya u haka ktien jong u bri u ba itam u balaju im ula kren bet bet chapang ka jing isir khei jong ka dujok ya ka jing pen chitom ya ki bamman ki ba yap ha dujok la batai ha ka jing tho ba khuai kum ka ding bam jukot Matthias arpusan du khat pasau huwei ka ding bam la alip Matthias slai du khot bakhat ar ka jing le ran bat ka jingja buram bam jukut Daniel khat ar du khot ba ar ka jaka ha ka ba ka ding kam shem lalip Marcos khandai du khot pasau phulai ka jaka pen chitom bat ka ding bam jukut Lucas khat ndriu du khot ba ar phulai bat ar phusau ka jing pen jot bam jukut ar Thessaloni iwei du khot ba khandai ka jaka bathang ha ka ba katedem ka jingjenjar ka kieu junam la junam jingpen pau khat sau du khat bashpo bat khat wei bat kapung ka ding ba me ha ka ba ki bamman ki sha pen stom ben min miet bat sngi junam la junam jingpen pau arpo du khat bashpo ka jingpen stom ya ki basneu hadu jok ka long ka ba klem kut kum ka jingkemen jong ki ba hok habeneng uji suhi upen I baka jing pencitom hadujok kalong kabane junom kumbalong ka jing im habeneng Matthias arpusan dukhot pasau punriu kibamman kisha pendem junom haka jing bitar ublei kitu kibadon hadujok kin priang ya ka jing bisar hok bajanai jong ublei bad ya ka jinglong kenrat jong uji sukris unong pen im ubakila kentai sam nyopunriu dukhot bashpo bad Filipi ar dukhot bashpo hadukhat wei hoot kadujok kalong ka basisha hoot kadujok kadei ka jaka jong ka jing pencitom bat ka jing pencitom ka bane junom la junom klem kut yaro yu blei balingba u Jisu ngila ban lait na kani ka jing jot bam jukut kublei phi baro parolok yaro yu trai